Ukpa bakhoy poblio bakat saw ulale jingo ya saw teli kiri bakentop ya ka Algeria, Cameroon, Angola, bat Equatorial Guinea ha Afrika. Hakani ka jingde yuk kejat upoblio ula Kyntu ya ki samla na Afrika ban Kyntait ya ka Jingiakynad bat ka Jingbamsap ha kapor ba upen mentai ya ka mas bakhoy ha Cameroon. Habakran ha ka mas bakhoy ha kamat shilak arpo hajar ngot ki riu nget upo pula pen kan mau ya ka Jingiathu khana na ka gospel shapang ka jingpenroi ya ki kpu bat ki dok kha ula pen pau baka kam ba phla ka wan lengba ka Jingiasam bat ula Kyntu ya ki breu banya khon persha ya ka jingthangan bat ka Jingiapher jingmut da ka Jingiateli bat ka Jingiarap mar kliang upo blio ula Kyntu ru eki samla ban penroi eki sap jongki lengba ka Jingiaisha bat ka Jinget katba kia le persha ya ki jing penshoi kum ka Jingbamsap bat ka Jingiakynad. Hadian ba upoi ha ba menda upo blio bakat saw ula penlong ya ka Jingialang bat kinong yalam shnong kipat ba babun ba kilaya lumlang hapo bat shabar jong ka Cathedral of Saint Joseph ha ka bala penlong ya ka ni ka Jingialang da ka barwai bat shat kemen. Ukpa bakhoy ula airu ka KHUBOR shaki riunget jong ka bamenda shapang ka jingsuk bat ka jingkala bamud. Ha ka mas bakhoy ba ula penmenta ha khamat arpo hajar ngot ki pai riunget upup ula sngow khia ya ka jing sngow si ka bami na ka jingduk bat ka Jingbamsap. What happening kini ki jing ula yaro ya ka Jingiaisha bat ka Jinget jong ki breu bat ula Kyntu ba nom ailat ya ka jingdu mensim ula kerpat ya ki Nong Cameroon ban Treshitom ban te ya ka lawe ka badon ka buram breu bat ka hok jong ki breu ka baskem ula yaro ya ki liturgy bat ki jingduai jong ki riunget da ka bakhot ya ki kum ki dak jong ka jing IT lut ha ublei da ka jing shania da ka jingkermen ka baskem bat ka jing IT lut ha ukpa ubah beneng. Ukpa bakhoy ula saru ha Angola bat ula lejingo ru ya kanong ba Luanda Muksima bat Sorimo. Nangta ula lecha Equatorial Guinea hadian kat waisngi ka Jingiat lenti jong u shaki saw tedi kiri bat un penkut artat ya ka Jingiat lenti jong u ha ka arphulai tarik u yayong ar hajar arpuh ndriu. Ha kini ki kat waisngi ba ukpa bakhoy poblio bakat saw ula lejingo ya kini kiri ka KHUBOR jong u kalong ka basyai bat ka banne shirta bat kata kalong ka jingkhot sya ka Jingiateli sya ka akor ka babha bat ka Jingiashim benta shirhem khamtam hapadeng ki samla bante ya ka lawe ka bamno shiliang ka basuk bat ka badap ta ka jingkermen.